ha ka katang pa badu khon badu man sem bakhod amen ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bat ka jing e jong blay lembat ka jing selok jong man sem bakhod kinon rangkat bat pi baro rangkat bat pi ru ko han men ko para how try Jesus Christ menta kasngi kabalang kas rakhe ya kasngi buram jong Barnabas bakhod u apostol hakan kasngi lakhot yangi balpan kan mau yang abade pi bamangi ngilong kibru balajet jong blay kum kita kesenran lana ki apostol ge jong u ban pen priang ya gospel ban penyar ya ki hima ge jong blay in mata kadau hakan klemat kelin kong yalade marway ngila le na em ya kana ka kam ka boblay lapan khamti yangi ban yalap ke gospel ge jong try ban pen priang ya tin ge jung u ban pen yar ban pen scam ya ke hima ge jung u ha kane ke prathei la khod ngi ban le da kine ya ki tin ki bang ikran da ki kam ki bang le man la kasngi yo le seng yala pen khen ya kane ke hukum yo le seng mala man pendap ya kane ke jung ai kam ka jung ble yang abade phi te kom ta to ken ko han men ko para kat bang yuan ban shipmentra ha kane ka mas ke bkhoj ngi pen subai la de da ka ba ngi pen ma khmar utrai blai na ka benta ki pop jungi kerpang e ka jing bomla ka jungi ban yalap ya gospel ka jung u nga phla how blai badan bor baro bade phi ko han men ko para bang ala le pop shibun e da ka jing prkhat da ki ten da ki kam da ka jing lek let da ka jing le pala junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakra we junga damar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaya isa kathei sati ya kangel batkiru khoj badepi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madlama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jingem bom jukut amen Rat ko blaze ne yangi try can rat ko blaze ne yangi Christo ma ko Christo ram ko no venim jongi venim yangi rat ko blaze ne yangi rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko no benim jangi benim yangi Tongin yaduai ko blay me bala hukum ba yaw Barnabas bakhoj u bala dab da gejingej ba daw mensim bakhoj en pen kerpang na ka benta gejing pen kala ka bamut ya ki gentle to ai ba gospel u Chris ya ka ba yalap da gejing shirham en pen bena tista ha ka kten bat ha ka kam Daw turai jungi Jesus Christ kun jung me ubo imbat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long ka wei jung men semba khoj ublay junam la junam amen Kajing play na kitab u Hosea nong yathuk lupa kumne u ong utrai menbau Israel u dang kunlung ngala ya u batna Egypt ngala khot no Yau kun jonga penban kat ba ngadang khot yaki kata kinang pet ngai nanga kiai terwa jing kinya hakibal bat kiai thang dup hakiblei thau penban de manga uba lahikai yaki Ephraim banyaj ngalara haki yaki sangti jonga Henry Kim Shem latib banga lapen
เป็นเคียยากีงาลาเริงยากีดากิตไลจองกะจิงสงสันเอดากิกินจรีจองกะจิงอีบัดงาลากะลาลองฮากิกุมอุตาอุบาระเยาคุณลุงฮัดุกินองอาบจองอูบัดงาลางูฮัดุฮากีบัดงาลาปสายากีกะดุนูจองากะลังอาฮะโปจองากะจิงสงสันเอจองากะนังคำคราวบัดคำมันลุงงั้นอมไอลียากะจิงบิตาร์บะสงชิรเคยจงงั้นอมเป็นจดชูยากะเอพริมนาบางะลองอุบเลยอมอุบเร็วอุบะคูดฮับเด้งจงพีบัดงำอมวันบัดเป็นจดกักตีนจงอุตราย Utrai don rain God bat pi. Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kum o Matthews.
Abraham hame ko try. Hakata kapor u Jisu loong haki apostol jung u. To yalap kadba pidang lek daong. Kahima beneng kalajan. To penkot yaki bapang. Pen im yaki bayap. Penkut yaki basanyang lengkut. Be no yaki ksud. Pilayo piru toy Wat tep siar na rupa. Nepisa tingka. Hakisai pancung pi. Wadrapla na kabanta ke jinglek jongpi lemne atli ki sopti lemne ki juti lemne udingdo naba unong trei udon hak banyo ya kabam but hakanu kanong ba ne kanong red ba pirung to wat yaw breu ba biddor hangta to sa batu hadu ba pindami na kata kejaka haba pirung hapo ying to ai jing kublei jingsuk lada kata ka ying ka long ka babidor ai baga jingsuk jongpi kan sa hapi lada kam long ka babidor ai baga jingsuk kan pai biang shapi bad lada uno pediang snu bahaya pi lemne shashkor yakiktin jongpi to kan terno ya pompom na kikijat jongpi haba pimi nakata kasnong shishang ong api baha kasngi bishar kan kamjem ya ka Sodom at Gomera ban ya kata kasnong ka gospel jong utrai ka jingyaro yame ko Chris ko hanmen ko para kanai ka sngi habang irakhe ya ka sngi kan mau buram u apostol jong u Jisu Barnabas ka khot bat ka pen kan mau yang abadipi babaro ngilong kisenran jong u Jisu ngilong kisenran jong u Jisu habang ngilong kisenran jong u Jisu ngi haban pen kan mau yalade man ka sngi man ka por bat man ka khlemat ka jinglong senran ka jungpi kam day na kabanta jung pi hanre day na kabanta jung ki wei kam day na kabanta ka jing mentoy ka jonga marwei ka jing mentoy ka jung pi marwei hanre na kabanta ka jing mentoy jung ki wei om day tang na kabanta ka jing kurku ka bangai don kam ka jing im hanre na kabanta ka jing kurku jung ki wei om day na kabanta ka borom ka nam ka junga ka jung pi marwei hanre kerpang na kabanta kaboram jong ublay bat kaboram jong ki weipat kanai ka bau Jisu kran shai hanga badepi lengba ka gospel jong Matius kalanong ka basipo kalain ka bahnyew hadu khasan ka ba ngidang supule mentan ko hanmen ko parau Jisu ong shai nadu basdang jong gospel mentagasngi ka kamram jong pi kum ki apostol ne kum kisanran kadai ningkong nang shabe banyalap ya ka gospel banyalap ya ke gospel ban paniare ka hima ka jong blay ban panskam ya kana ka hima ka jong blay den mata kadaw kli halade manga ban mapi ha ka jinglong kristan ka jungi ha ka jinglong sunran ka jungi ki jinglong nong bot jungi of Jisu ngila persang na am banyalap ya ke gospel kumbangi la yosno ko hanmen ko para ha ka jing duai lumlang ka bangila duai ngi day banya lab ya ka gospel ningkong nang sabe da kiktin ki jonga ke jungpi ngi day banya lab ya ka gospel da ka ba ngi em ya ka jing em ba bha jonga ba jungpi hatong ngila persang na emban kren sikentin ar kentin hakmad upaj ba ngila persang na emban kren sikentin ar kentin haki bahi ngasem jungi lane haka paramarjan ke jungi ne haki lok ke jor jungi sepang ukres sepang ka gospel ka jungu sepang ka jing it ka jungu sepang ka jing hikai ka jungu ngila khot nem ya ki wei ban bud ya ka jing im ka bau Jisu la im lane ban kit ya ka dagdik pna ka bau Jisu ula kit la ba ngila kren nem ngila persang nem ban pasiau ha ka skor jong ki wei pat ki breu kata ka bang ha ban kelin ko na sabe ngila persang nem ka bar ka bang ong Jisu la kren sai nga bar pi ngi dai ban em ya ka jing im jungi ladangi em ya ka jing em ka jungi ka jing em ka babha ka jungi ka jing em jungi ka jing
kajeng im jungi ha kita ki value la ne kita ki jinglong baba ki bau Jisu dala de im ki bau Jisu lahika yang abade pi ngila yalap iko gospel ngila persyang na em yo le se ko han men ko para ha ka jaka bangin long kita ki bru ki ba witness lana ki ba ai sakhi ya kata ka hima ka jong blai leng ba kita ki jinglong baba ki ba Jisu la ai yang abade pi ngilong penban ki ba pentelor no da ka bangi im persya ya kita ki jinglong jong ka hima ka jong blai da ka ba ngiem lengkar ya la ka jong ka jing im da ka ba ngim persyang ban le bha ka jing im jungi da ka ba ngi yalap ya ke gospel ke jong trai dak ba impersya ya ke gospel ko men ko para kane kam dai ka bau Jisu kwa kane kam dai ka bau Jisu u khot yang abade pi bangilong persya ya ka hima ke jong blai bangilong persya ya kita value la ne kita ki jing hikai ki jong u ko men ko para u Jisu unang ong susu Ahmad na ka banta junga jung pi kan mau kat ba phidang im hakane ka prathai kat ba phidang yaj lenti hakane ka prathai kahima ka jong blai kanang jan den ma takadau kat ba phidang im hakane ka prathai kan mau nang kong diang Ahmad jung pi ba kahima blai kanang jan nak banta junga ba jung pi lada kahima blai kawan hakano ka khlemat ne ka poi hakano ka ya nak banta junga ba jung pi lada ngimle ya kane ka bau Jisu khot banyalap ya ka gospel kapulom ay kajung im jung aba jung pi kum kisenran ki jung u kum lane kita kibayalap ya gospel ke jung u ko men ko para u Jisu ai kam yang aba de pi shibune kum baulo Ukraine sha ya gospel ka kamram jung pi kanang de shu ban ban kot ki bapang hato ngila persang dem ban lekta ban le duai ban yarap ya kita ki bapang ki basitom ya kita ki badan kam ka jing yarap ka jung pi u Jisu nong ang susu ka kamram jung pi badai pi dai ban pen im ya ki balayap yo le se ka kam ngis ngutho ka bau Jisu ong ha ka ne ka klemat na ka banta jung pen im ki bayap om dai kitu ka bayap ka met hanrei kitu ka bayap ka men sim kitu bayap ka jinglong ngila persang na em ban pen im ya ka jing im ka jung ki ngi persang na em ban pen ki im biang ya ka jing im ba bha jung ki wei ka ne ka bau Jisu kwa ko men ko para de mata kadau ha kene ka sngi ka bangira ke ya kene ka sngi buram jong u apostol jong u Barnabas ngi de banwan ra ka jingkur khu na ka banta jong ki wei da ka jing shlor ka junga ka jong pi da ka jing shirham ka junga ka jong pi ngi de banwan ra ka jing im ha kene ka prathai ka jing im ha ki wei pat ki breu ka jingkur khu ka jing bha ha ka jing im jong ki wei om tang ha ka jing im kajunga kajung pi marway den matakadaw to ken ko hanmen ko para ngi duwai akan ka sngi ban ngi IT la de hautrai bautrai walapan khamti ya ki apostol ke jungu ban yelap ya ke gospel maki kila le ya kata namar baki ya dan rengkat badu Jisu namar kila im ya ke jing im ka bau Jisu la ai ngama phir kumju kita ki breu ki bau Jisu la jet ban long kum kisenran kum ki apostol ke jungu ngin la ban pandap hok ya kan ka kamram la ne ka deity ka ba ulapan kham te yengi ban yalap ya ka gospel ban pan skam ban papaniar ya ka hima ka jungu and you ro yo Jesus Christ ngin yeng ngin pla ya la ka jong ka jingej ngangej au lei pa badan bor baro onong thau ka beneng bat ka khendau padahal Jesus Christ khun ba marwei jungu utrai jungi ya balapon no man sem bakhoj ya balakha kamaria thesati bala shala be no po Pontius Pilatus la sana phna yu la yab bala tab yu la yar sik bayap ha ka sngi ka balai la mi pat ni ka bayap ula kiu shabneng usong sakamanu blai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke be imet ke bayap ngangai dau man sim bakhoj hakabalang katholek bakhoj ha ka jing selok ke rukhoj ha ka jing map yakipop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom jukut amen
Toduai ko para baka jing kenya jung aba jung pi kan long ba priang hunak madu blei kupa badan bor baro. Jung pi na kebenta ke jing ro bat berom bat kateng ke jung u ka jung bento ini bat balang ko jung u baro ko wei. Topen ko da ke jing kerku jong me yangi ngi kerpat ko try ya ke jing ai ke bangi latrwa knang ba da ke jing ai e jong me kin pen kelang hangi ya ka ding jong ke jing e jong me da ke bau Barnabas bakoj ulara ya ke jing shai jong ke gospel sha ke gentle dau Chris utrai jongi amen. Utrai udon rain card bat pi token tu yalaki danod tonginang utrai blay jungi dasisha kalong ka basyong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka chingpen im yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yeme ko kan rat ko pa bukoj ko blay badan bor bat bom jukut lengbau utrai jungi Jesus Christ Namar melatei ya kabalang jong me kabayeng skam triang ha kanong rem jong ki apostol kabalong kadak bayene jong ka jingkut jong me hang ne apratei bat kasaki habaro ki jingkurku jong ka beneng namar kata menta bat pateng lapateng rengkat bat kenhon jong ki angel ngirwai hame nadu kedanot jongi kat bangi pertajam lang bat penbena Aku du blai kipan Meneng bat protek kidap Dakaburam jong me Wayo sana syajrong Wayo sana klem kut Wayo sana yu blai junong O yuta bawan Aga kerteng utrai Beneng bat percay kilap Dakaburam jong me Wayo sana syajrong Wayo sana klem kut Wayo sana yublay junong Dasisha malong bukot kotrai katamay jong gajing kut baro Namar kata ngikir padi me topen kut pen kentang ya kine gajing trua jongi dag bapa ya mensim jong me kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula padiang ya gajing sha sutam ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Haka jukurkom endalalayabam ulashim yakukuri badagabaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut iya kaba en penmi nakabanta jongpi bat nakabanta kipabun nakabanta ka jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej
Bangi bam yune ukpu Bangi dia kane kakure Ipen penaga cinta Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yangi kibabit pan yang hakmat jong me bad ban shakri ya me da kibas ngored ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamet bad kasna mokres ngilong kibal panyatali ka wei daumen sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing it ringkat badulio ukpa bakoi jungi wilbert bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo to kan mawlem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kan thei ki baliot ya da ka bakarman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isne jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat yeme baringkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong blai ujis sabakhoj ukuram jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapen sng bahaya me patang la patang ngilong babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bengin yiro bat pandan buram yeme daw kun jong me u Jesu Christ. Da ulam badu bad hau kan long ame blake pa badan bor ha gajing long ka we jong men sem ba khu barok baram ba gajing ro chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pan em bat kumblah hikai ngi da kichin blai ngi no ban ong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj karteng jungme kanwan ka hima jungme kalong kamon jungme ha ka khandeu kumba habneng pa yingi menta ka jingbam jungi ka ba hala kasngi batama biangi kerangkang jungi kumbang rogi ma bi ke bless new yingi adwad yalam yingi sha ka jingpan shoy henry da panla yingi na ka bas new Open la yengi ngi karpat ko try na gajing snew baro ha gajing spon jungbe to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isne jume ngin laj barabor na kapop ba ngin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya gajing kerman bakoj bat gajing wan pat jung nong penem jungi u Jesu Christ kajong me kabor bat kaburam junam la junam kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi henry kajing e jong kabalang jong me bat ha kajing spun jong me to ai haka kajing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jong me ma me uben bat basan shar junam la junam amen kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi kongi ya terai kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi
hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi bakit no yakipop jong kapratei sug yang ig bala shakhat sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hak paman rung apo kaying ka junga han rei shu ong tang chen kaman sem junga kan sakhia hi kemat pat kasanam kris kan rei kan yalam ini sha ka jing em bom chukun amen.
nga Gisu kolok John nga Nangai di ladai hau try Gisu balawan rong ha kedanot ke jenga ke jungpi ha kenai kelemat lengba ke Eucharist bakoj doai bakanai ke jeng yolong ke wei jengi baru Gisu kanai boringi kan pan klanyangi ban pendap hok ke kamram ke bangi dai ban lek menta kesngi kam tam bangi la ban pan priang ban yalap ke gospel ke jeng u ban peniare ke hima ke jeng u ha kanai ke pertai lengba ke keten ke telet ke jengi akran ke jengi ong ke jengi khana ke jengi bat ki peru baro ki mengi kendo ha ke jeng im jengi menta ke sngi bat ki sngi babot berkum juro bangen yala sisa ban yala bi ke gospel lengba ke jeng im babha jengi ke jeng im jeng ke jeng ek ke jeng im jeng ke jeng isnei ke jeng im jeng ke jeng snutu ke jeng pediang yaki wei bat ke jeng kloi ban map bat ban pan map ha ki wei ngai ti la de ngai ti ke yang kasam ke jeng don kam jong i baro batra sha unang penrhem ya kading jong ka gospel ha ke jeng mot ke jeng perkat ke jungi ha ke danor ke jungi ha ke jeng im ke jungi ya ro ngi snu yu try na ke banta ke jeng bha na ke banta ke jeng sbon na ke banta ke jeng kurku ke jeng uda ke bangi ong lang ngi ro ya me ko jisu ngi ro ya me ko jisu ngi ro ya me ko jisu dong in ya duai kat ba ngi yop diang ya kesenjat jong ke jing im bom jukut ngi karpat rid ya me ko trai ba ya ka ba ngi pen menta daki shin jong ke sakramen hakas ngi ken mau jong u apostol Barnabas bekoj ngin la ban snutu pura ya ka da ukres utrai jongi utrai udan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuya pi pa padukun bat man sem bekoj amen to lisuk ij basakriya trai da kajing imba bha jong pi ngis ngau ya ublei